All India Radio Shillong ka khubor ban puli da Elma Arwar. Kimat pa kongsan jong ka khubor man ta ka step kilong. On ajing kran Menteri Rambado kari Narendra Modi ya kipat ba kari India na ka program Man Ki Baat la shay singi. Penbana ka Sarkar Assam bakan ay marsan lakting ka siya kitu ki bahayeng jong ki arngut ki bayam na ka jingbitay bom ha opo Assam. Daki hajar ngut ki pa jong ka beri uhin yaw trep kile shimbenta ha ka jingayat pin i lariti ha ka lingko dap shispa kat kandai snem jong ka sengkasi but keu ka North East United siya ka kadan ka balay jong ka ISL arja khapra harin pelapan lim ya kira labasters da argo lakway ka khubor ka babanya Menteri Rambado kari Narendra Modi sa ajing kran biang syakipat nong India haga program basan pau jong ka Man Ki Baat ka banwan syapi na ka All India Radio la syag sing ublay. Menteri Rambado ulakran yabun ki kam jong sarkar lemba ka ka program ka buan man lau benai. Kumach pun kemau Narendra Modi ulay thuru syaki nong India halor ka jing patay kam ya ka goods and service tax min ha ka life ho tarik unay tung mentaw snem. Umudi ulaong ba ka ni khajana ka ba ulapan tarik kam hakari ka day na ka benta ban pin klan syu ka jing yo ki nong India bat ban airu ka jing syakri ka bahok ka Sarkar Assam hinden ka singi ka lapan bana bakan ai sanlak tingka syaki bahiyeng jong ki arngut ki blayap ha ka jing pitay IED ha opo Assam hasip sagar district ka balaja kami jong ka singi palay lalor kini ki arngut ki blayap ladon ru ki paminsaw na ka jing pitay bom ka balaja hakmat ka dukan hardware hasip sagar district bala suba baya kini ka kam lale da kile no alfa ai ki pulit kile thu ba kile yokem ya arngut ki bala suba ba gidong kati ha kani ka jing pitay bom par haru menta ka jing tokit ka nga syashay na kaliang Menteri ka tanat power jong Sarkar Jala Assam utopun Kumar Gogoi hinan kami ulay kendu iki bahiyeng jong kini ki arngut ki balaklat no ha kate jingja bar ula pentip ru bak Sarkar Jala kan ai marsan laktingka syakini ki arli hilong yeng daki hajar hur ki pat ba jong ka bri uhnyo trep hinan ka sngi kile shim bentalang ha ka jingayat pin i latang rai ka balasdang namadan yor hap fire brigade balayat terter habaro ki benta jong ka nongba shilong bat ka balapen kutpat hamadan waking ban sedang pat sa kiway pat ke program ban rakhe ya keling khodap shispa khat khandai snem jong ka seng khasi har ne ka jingayat pin irti la yeshim benta na du khina kisamla haruk temen ki kro ha ka jingayat ka balatip kum ka yat pin irti ban pin i jingrospa jong ka larti ukhon hnyo trep haring kat ka jingtem jong ka sot penrai ki bakan thup ya khsing ka dha lambat ka tang muri kumach pin kamau ya ka seng khasi la seng ha ka aflai tarik unai weng jong usnem khat praspa khandai khandai Unong tem sitar uba paunam tam jong kaperthei Ustad Imran Khan ulaklat no hinan kesngi hari US harin kejingdon kejingpang kebakatu kan nisngi Ustad Imran Khan uladon prakulais nem kakarta katkum kejingit hu jong khon jong Nishat Khan Ustad Imran Khan ulaklat no hinan kesngi ha hospital jong St. Louis harin ulayo ya stroke kejingni ontep ya Ustad Imran Khan kanlong la syai kesngi Menteri Kampen Resort jong Sarkar Jalla Meghalaya uba Hamlet Sonderling hinan kasngi ula lejingo ya ka langpi ha ka bada kispangut kibreu kilawan ai kuble ya u hayo langpi ha ka ni ka jingne jingo uba Hamlet kaladon ru ka jingelang ka balong harat mensaw upper primary school ha ka bagi pai ba jong ni ka than kilakar pat ya uni Menteri Penresor jong ka jalla ban kentu ya ka Sarkar Jalla bakan pet lang ya kani ka than namar kani ka than ka dang sa din habun kiliang ha kani ka singin na lor uba Hamlet bat ki he obsar ladon lang ru usiem ka hima nongon saw upa EMPCM nagaliang uba Hamlet ulaong ba ka jingya ka ja khaput kamdei shu ka patmai namar kani ka layat mental la saw pun rus na mi ai na do ba ka jalla Meghalaya ka layo la ka jong ka jalla bat kumta ban penbe ya kani ka jingya ka ja khaput don kam ban don chwa ka jingya stu jumut apadang ka jalla Meghalaya bat ka jalla Assam Uba Kerman Shilla Menteri Ketanat Social Welfare ka Jilla Meghalaya mena ka singit ho ding ulawan ban play pat ba sendon ya ka Linti Jam Lower Primary School com Rehabilitation Center ha ka shnong mongtung ka bade ka school ka palapnya da ka Linti Jam Welfare and Development Association kaba ajing kai kerpang ya ki khnak badan jingduna ha ki khot mem ya ka te ka school la tingka lemba ke NEC ha ka jinglu ka balong r nyok lo tingka la sakhi ha ka te ka sngi ya ka jing play ya ka te ka Linti Jam Lower Primary School but rehab but and training center da uba Jason Saukmi Molong MLA ka umsning baru Anthony Sil director ka NEC kum ki sumbut kongsan haringkat ka jingdon lang UMLA ka nongpo uba Meral Bonds UMDC ka umsning uba Don Kopal Sumer bat ki wei ki officer sarkar bat ki reurang ba rengkat na school na kaliang ukongsan uba Kerman Shilla ulapan pa ko jing smokeman but yero ya kaseng LJWDA bakalala yang sendon yak te yang school kepada kerpang tangya khina ki buduna dukhot man lapen pu pen phieng yak te sngi da ki jingwai ba ki jing shat lemba ki na school
Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bolam shipi yak khubor. Presiden kari Ramnath Kovind ulaong bakari India bat kari Australia kadan ka jingede ka bayajan ba ka penkiu ya ka puli ka puthi haba ajing kran ha Melbourne University ha Australia hin kasngi Ramnath Kovind ulaong ulaong bakini ki ari ki la ya telok ha ka penkiu ya ka jinang jing start ha kini ki ari Kovind ulaong ru bakini ki ari ki de ki ris sharp ma ka jingyo lai lu tilat thai khubor bat ka jingkiu ya ka tin phareng kadang penjan shu ya ka jingede ha padeng kini ki ari ha ka ni nilai don langru da bon kisamla pule jong kari India kiba pule ha kari Australia. Menteri rang badu kari Narendra Modi hinin kesngi ulong balada ke BJP kawan ha ka bor ha ka jela Mizoram kan wan ra ya ka jingkala ha ka jela bat banweng ru ya baro ki kam sam. Haba ajingkran ha ka rally election jong ke BJP halung lei Modi ulong ba udon kam ya ka jingker khu jong ipai ba ka jela Mizoram kanang ba ke BJP ka yo ban thau ya ka sarkar ha ka ni ka jela. Umuri ulakan thoru bak sarkar kongres hakini kisnam ki bakla sanchar hakani ka jela kalapia ya ka jela lingkhot lingkhai bakala longru ka sarkar ka babam sabha hadu kata Narendra Modi ula benrap bak sarkar kongres kamshim la le ya ka jela Mizoram ha ka ba ka jela kala sakhi tang ki jing snake surok bat ki jing kedu lakan tha shu Narendra Modi menteri rang badu kari ka Guru Nanak Jayanti ne ka Gurpurab laraki henen kesni da ka jingle nyam ka bolong kadak jong jing kemau ya ka jingkha guru baningkong jong kisek Guru Nanak ku bolong unong syam jong kanyam sing kani kesnem bamenta ka de ka lingkho dap sanspa sab khundai snem jong Guru Nanak Dev ha kani kesni kisek ha keleng ka perthei lembat ha kani ka nongba shilong kila penlong ya ka jingle nyam ka bakerpang na ka benta kani kesni khrau ka jong ki haba phai pat shaka khubor ele kai jong ka Indian Super League Arja Khapra ha ka jing ele kai jong ka ISL Arja Khapra ka balong hinen kesngi ha padeng ka North East United Persha ya ka Kerala Blaster ka North East United kala job da argo la ka we ya ka Kerala haba phai shaka jing ele kai ka long ka baitna ba ha padeng kini ka arli kin hun wala ka jing ele kai ha kala step kala kut ha ka jing ele kai hin ready ha ka lamin ba ka Kerala Blasters kala yo ban pin ki jar ningkong lemba ka gol bala thep da pop latnik ha kaminat banyo phulai kat badang ya ke jinga khun jong kalamit la I kumba ka Kerala Blasters kan sa job suk henry da ke jinga la ka do yap jong kirang la ka North East United kalayo shwaban pinya khat ha shwaban kut ya ka por limba ka penalty bala thep da ok beche ha kaminat ka ba khandai phulai bat hadin tang lai minute kata ha khandai phun minute uje maksya ulayo ban thep ya ka gol ka ba ar jong ka North East United ka ba long snon ka gol ban pinjob ya ka North East United limba ka ni ka jingjob ka North East United kala kiu shakran ka balai hadian jong Goa bat Bangalore bat nakin nyausin ba ka North East United kala lekai kala job South Sin ya khat ASEAN bat ramno shisin bat ka don khat South Point ka North East United menta ka pinkre banya khun persya ya ka Pune City ka banlong ha ka Arfnyo tarik menta unai haba phai pat shaka I League ha ka jingela ka jong ka Shillong la jong persya ya ke Minerva kini boro art league kan hun kila ya khat damar argol ka Shillong la jong ha ka kala step kala tam da argol la ka wei ya ka Minerva lima ka gol bala thep do pi buam ha ka minute ba arpsa bat ka gol ka ba ar la thep do eling do ha ka minute ba sapulai bat ka gol baning kong jong ka Minerva la thep da u sidu ha ka minute ba sapusan bat ka gol ka ba arpat jong ka Minerva la thep da u enjoku ha ka minute ba nyopsan jong ka kalamin lemba ka ni ka jinga khat ka Shillong la jong ka la yo South Point na kin reusin ka jinga la kai ha ka bla job tang sisien ya khat sisien bat rem sau sin bat ka don ha ka dan ka ba khandai ka jinga la kai jong ka Shillong la jong kan long biang ha ka arterik uno pra persya ya ka nirukam katu ka khubor kalakut ka Palawan Shapi na ka studio jong ka All India Radio Shillong bat sakin diat por ngin se so bat ka Delhi station na ka benta ki khubor hakrin Hindi ka banwan pi ha ka por prabaje bat ka khubor hakrin pharang ka Palawan Shapi ha ka por prash pawang kani ka dei ka All India Radio Shillong